Penpukno ulat ka Delhi VK Saksena yaking dorbar thawaan ha Delhi bad IT ka atishi yaka shithi enokam ka jongka. La pinlong yakarinsan yatay nakabenta ka Maukhar Pintor Ungkra constituency ha community hall ha dorbar shnong wa ingdo. Batla pinlong ka West Jantia Hills District Wushu Association ya ke program penkup burom igikat armut kinong yok takma ha kajingilek kai wushu. Ki khobor ki babnya. Ka Menteri Rangba ka Delhi ka Atishi kala IT ya ka shithi enokam jongka ha ulat ka Delhi u VK Saksena mentakasngi. Shisngi hadin bagaseng Aam Admi Party jongka kalamat ya ka jing syarem ha ka election syakayeng dorbar thawaan. Ka Atishi ka babad ya ka syuki Menteri Rangba kala IT ya ka shithi enokam jongka syaulat ka Delhi u VK Saksena minta ka step Haraj Niwas. Hakajuk kapor ulat ka Delhi u Vinay Kumar Saksena ulapin kutno ya kayeng dorbar thawaan ka bahinyo jong ka Delhi nadu ka pratarik u rempang. Habayakren bat kilat pathai khobor u President ka BJP na Delhi u Virendra Sachdeva ulaong ba ka BJP kan pindap ya ka jingkular balaay syakipat ba bat kan pinlong ya ka nong ba Delhi kum ka nong ba ka bakiw syaplang. Ka BJP ha MEGHALAYA hinin kasngi kalalek kemen ya ka jingjob jong ka seng ha ka election ha Delhi. Ki nong tray ka seng ki lapin bethay ki bom pataka habar jong ka office trekam jong ka seng ha shillong ban rakhe ka ni kasngi. U General Secretary ka seng uba one kit bok pochna ulaong bakani ka jingjob kan Ayman Sim ru ya ki nong tray ka seng bakin tray shitom nakabenta kani ka election MDC ka banwan bat ban pentik na bakaseng kan job lut habaro ki syuki ha kani ka election. Hakani ka sngi ladon langru ki nong yalam barang ba jong ka seng bat kiwe ki nong tray. We hope for the best. That's why we are here to celebrate, to even tell the people of Meghalaya that it is now about time that look up to the party, and we will ensure that we will bring the governance, the good governance which the party ensures. As usual, it will boost. It has already boosted the morale of the Karyakartas, and I'm sure now the Karyakartas will go down to the field and tell people that come vote for us, and we will bring that desired change. Lapinlong ya karinsan yatay jangki kertong MDC ke bayakun na Maukhar Pintor Ungkra constituency ha community hall ka dorbar shnong wa ingdo. Kimat kiblayatay kilong halor ka 6 schedule bat ka article laispa anyo paway. Ka jing I trading license ka jing pensngo jongki ha ka bayday bat ka jing ti uranium ka maryang bat ka jing khut jing suba. Uba PNCM na kaseng Congress ulabanjur halor ka jing penklan ya ka district council da ka benrab bakanu ka an jong ka parliament kan omtrekam. Uba koridor nongkenri na ka NPP ulapit ngor ba ka day bandon ka policy thungkam. Uba diton John Watlang u kertong shimet ru ulashim ya ka pali jong u da ka baong ba u persya ya ka jingti uranium. Council kila permit kinong yalam ki bastar. Di bandrung ki amendment ki batamai ki kum tat kum ka jingmut ka badon hak artikel laispan buai. Ka baar ban pentikna ya ka jingtrikan ka ba khampria khamha khamjanai. Hak executive committee, hak legislative berkumjuro hak jidai benda judiciary. Kumjuro naga benda bana pentai susu yang di district council pun hak hima hak right bat hak isno. Hak bayadai bat ka thungkam jam. Katang akwa ban bu ba dalam apa yang tadi apa district council lalu pai ba mi bet yang yang apa poin katega 18 kaniga Maukhar Pintor constituency ba ngila ba ngin bu pungkaganja kurun ansel ka bangila bangin
thungkam thungjam yekita ki beli hok ki banyo lingba ki advertisement Dadangan yang gayo banong bikmat jampi ngan aila ban ti ini umar ko kendo nama kalong ka jingma bat kam tam le kala ban kita e pa kia bat ya gayak ka em jom itu bitang ni baran ship itu benda ki ba don ni urenem Laitli ki seng san perthei na nongston kilapin long ka jingela pat ba henin ka sngi hayo nongston ban pin pau yela ka jong ka jingso bat ka nongrim bakiyeng halor ka election MDC ka banwan ka bakenthop ya ka HSPDP NPP bat kertong shimet kat baki artli ki seng bakenthop ya ka NPP bat BJP kimshim lapoi satya kini ki laitli ki seng san perthei kilapin pau ki matrekam bat ki nongrim jongki hakabaya day bat ka election Shaka KHASI Hills Autonomous District Council Kakong badariti lingdo nonglat kakertong ka HSPDP kalakiu Sharinsan ban ai jingkren haringkat kinongrim jongka seng jongka. Uba ALCM Secretary ka NPP Nongston ula ai jingkren nakabenta ukertong ka VPP uba Dresar Marngar kat ba ukertong Shimet uba Michael Thongniru ula ai jingkren hakate ka jingelang patba. Hakaba ula penpau ya ki jingsngou ke jong-u bat iki kam ki ba ula le nakabenta kate kathan hakini ki khindiat snam baladap Iyo drugs ubayar ma man kishnong ki ba kindong tamru lajan man gatliu yin uniu drugs lawan ban yatma ban penyap iki kun kasi kara hangno dan lawe kum kajat penriu ladaki kun Samla ki jongi ki ngob, but ki sharp hiat mau drop. Ki kon samla ki belam ngapa drop. Tang arsnem ne laisnem ki la poison riu put. Kum ki dong song song na mar kata ngim dai ban sai alam makala. Ya tu ipi baradu bangi lami madan. Ban ya lam ya kan dai thai nong stoi. Ngim par ya lam makala yo pai ba. Dang hai ni kediat segi yo i. Balai ngot ki dong song song jong ke jela MEGHALAYA. Gila yok priang ya ka license di do yong nang tai na kam mineral kade ka mine mineral ministry mau ti siap kimla ban sei ka dau pa namar kade ka don ka central law pat ka state law ka ba shim ya ka banta pan khang ya ka district council bakan yo ya ka bor pan ai play lai lo chiki pa ba kane kade ka nuksa ka baret Manta kila ay pat sa kaway kaan ka baklan halo kata-kata. Bakit kaan kalong kung kajingpang kanser, kalong kung kajingpang pong, kajingpang bampong. Ya ka 6 schedule. Bakit kaan kiong community municipal act sida kanday sa nyo pulay. Ka Garo Baptist Convention ka balatip ru kum ka achik baptisma dalgipa krima kalapin kutno ya kajing rakhe dapshispa san posnem jongka ha Bethel Abri Balupara hakashnong babadam kani ka program kalapoi shaka jinga seng khatdo hakaba Reverend Dr. Prabhu Singh principal jongka South Asia Institute of Advanced Christian Studies Bangalore ilalong kum unongkren Kibawan Baneshim Benta ki kentup yu Menteri Ketenat Puli Puthi u rakam A Sangma, u Menteri Ketenat Boarding u AT Mondal, u MLA ka Mahindraganj constituency u Sanjay A Sangma bat kiwe ki riu rangba kathan. Kibanabar jalla bat ki riu nget nekeleng ke perthai. Hakani ka program layo ya ka jingrai bakerpang ni Reverend Dr. Jeremy Mayers ka Wadanang bat Tura Church Choir bat ki pastor kenthai naka ABDK Krimafo. We must never forget it is the Lord who has done great things for us. Dagapara, Reverend Rang, Pamong Rang, Ara Mondolegi Anthony, Delegate. Menteri Rangba Duk Jongka Israel u Benjamin Netanyahu ula berngam ban pinduk jatno ya ka Hamas bat ban wanra biang sya layeng ya barok ki belasha rabor. Balik dah kunhun lekno Hamas jongkari Palestine. Hadian ke jingi keliang ki sangut ki basyak rabor bat ki koidi hakas ngi sakjan hapok jongka jingete kular ban sange yasiat ha Gaza
Ha kajing pinbana ling ba ka video u Netanyahu ulaong bakin pindu jatno ya ka Hamas batkin wanlam biang yakinong sya rabo jengki batkin tho ya ka Hamas kum kimrat kin sya. Hadin bala IT ki laingut kinong sya rabor ha Gaza ha ka step jonggas ngi satjan ha ka balasham ba ki laring raikho bat ki la sya pinbor bankren ha rinsan. Ri Bhoi District Cricket Association RBDCA kelapin long iki jingwat iki kena iki badan sap ha ka jingilak kai cricket lani ka cricket talent hunt ha ka sngi satjan hamadan kur kalang Bhoi rembong kabathmu banlap iki kena iki badan ni ka sap elek kai cricket bakin thop lang iki shenrang bat ki kinthei ki ba hapreng karta shipau hadu khan riusnem yakani ka jingwat sap lapin long da ka jingatrai lang bat ka Eastern Ri Bhoi Cricket Development Unit yakani jingwat yaka sap la ai jing hikai du Shankar Newar ubadei u level 1 coach jong ka BCCI ringkat ki weipat kinong yarap ha ka jingkran jong uba AG Sten u chairman ka Eastern Ri Bhoi Cricket Development Unit ulapin pau ka jing songo ya u president ka RBDCA uba Reynald Kharkamni ubalashim khya ban penlong yakani ka jingile kai kabala ailat igi samla na kathan Bhoi rembong ban pin i ka sap ele kai cricket ka jongki Nanti kat batka di terilang batka RBDCA beri gawai na ki beri pej na bata kerpang ya ka kriket di lengba jongki ni layo bani terilang ban warra sakmat igini ki hybrid ki badan kasap kapong ki gede sin ke ban kong impan la ban ong ba adu kanong ilala ban warra iki kena ya gede ka jing sedang impan la long ba ban yolut iki kena iki kendong bisrat tek sulong menumla lakat no la wan lakat paru ni iba kidon hadu live ko tamah lakusan la serungut ki kalawan register mentaga singi ka West Jantia Hills District Wushu Association hinin kasngi kalapin long ya ka jingpen kup burom ya ki khat armut kinong yo takma na ka jingile kai Wushu ha ka 6th MEGHALAYA Games Arhajar Husan kani ka jingpen kup burom kalalong Haviani Hall Marian Hill ha Jowai uba krubok pasa ubade u District Sports Officer ulalong kum ukongsan katba uba Patrick Lamare ubade u Vice President ka WJDSA ulalong kum usembot kongsan kani ka jingalang kalong ban ai khuble ya ka jing tibet jongki ni kinongile kai dak bapin pau ya ka jing no sanyang jongki sha ka jingile kai Wushu bat wanra burom ya ka District jongki ka WJHDWA kelapin pau ka jing so sarong ka bakraw ban kirshan bat itho ekini ki shimet bat ki jing job ki jongki u reward Mickey lingdo ubade unong job takmak siar ha ka jingile kai kungfu bat kumju unong job takma rupa ha ka nan khwan ha ka te kelumpung ule tho ek jinga lenti ka jong u ha ka jingkren bat kilat pathai khobor ka satisfy singkon kanong job takmak siar ha ka thop ele kai ka basan phone reu kg jongki kinthei kalaya samru ya ka jinga lenti ka jongka dagba pen ksan ya ka jing kodor jongka jing pen tibet bat banishim benta ha ki lumpung ele kai jongka state level Ye one right medals ya ka district Romaya yang ayong pi hewa the UI wa ka tikre stom yang pi kini kisi wa dap mel man ki wala noi man ki wasai so hewa borok kini wa yo medal ka kre stom ki kong ma persnya chwa ye wa kai ga tingla stom yang ni chwa ko me kali games pa chwa ko me kali games dan pemani trik Desember sorry yang trik Desember acara khusus dan itu ke district games ngadi yo kam gold medal kenika district game dan itu yo ni ya ke coaching camp apa ya kenika MEGHALAYA Games pimen ni yang nama kamu bersama bahwa pensiun buat bahwa imbang district level ke koi lebih tahu MEGHALAYA participate in MEGHALAYA Games dan jumpa itu orang kamu pun create lah national games jumpa create kamu atlet hab practice baik tawam untuk detail untuk dan hab lai haga state tournament wa organize dekat state association dan job ini betul dah jet ke state association mulai participate di haki national championship dan betul national championship one
do chat sila kan dimulai have national games then Mentang ini pet ia kejing long jingman ke sun beneng hatura. Kejing kreat kalong kat 100 degree Celsius, but kejing shit kalong 8 degree Celsius. Kejing siam ka hau mentang si kalong hinyo pong riu na kashispa. Habapai pat sya ka nong ba shilong, kejing kreat kalong 1 degree Celsius, but kejing shit kalong kat pra 1 degree Celsius. Kejing siam ka hau mentang singi kalong 1 lai na kashispa. Kat bahajawai pat kejing kreat kalong 100 degree Celsius, but kejing shit kalong 8 degree Celsius. Kejing siam ka hau mentang singi kalong 100 na kashispa. Kasun Ti parlok katung ila poisha bukot jong kutup kubor jengi mentang ka janmit. Hadu mina syam yang la syai kasingi kublai pi barok. श्री नरेंद्र मोदी जी और देश के गृह मंत्री आदरणीय अमित शाह जी उनका संकल्प है कि 31 मार्च 2026 तक इस देश से नक्सलवाद को समाप्त करना है। जिला बीजापुर के नेशनल पार्क इलाका में प्रतिबंधित एवं गैर कानूनी सीपी मौजूद संगठन की नेशनल पार्क एरिया कमेटी तथा तेलंगाना स्टेट कमेटी के मौजूद कैडर्स की उपस्थिति का सूचना के आधार पर बीजापुर डीआरजी बस्तर फाइटर एसटीएफ की संयुक्त बल अभियान के लिए रवाना किए गए थे। अभियान के दौरान आज दिनांक 9 फरवरी को प्रातः 8 बजे से अनेक बार मौजूद एवं सुरक्षा बल के बीच में मुठभेड़ हुई। मुठभेड़ के पश्चात इलाके के सर्चिंग में अब तक कुल 31 मौजूद का डेड बॉडी रिकवर की गए थे। सभी मौजूद का शनाख्ती की कार्रवाई की जा रही है। इस मुठभेड़ में हमारा 2 जवान घायल हुआ। दोनों घायल जवान का इवैक्यूएशन इंडियन एयरफोर्स के हेलीकॉप्टर के माध्यम से। In a major development, Manipur Chief Minister N. Biren Singh has submitted his resignation to Governor Ajay Kumar Bhalla at the Raj Bhavan in Imphal. Earlier in the day, he met Union Home Minister Amit Shah in Delhi. He arrived